kamet kamen sim bar ka jingmut ci farkhan jungi ka penlong ya uwei ubriu lane ka we ka briu kim long lai ngut ki briu hundre ki long tang uwei ubriu lane ka we ka briu ran ka bakine ki lai tli ki benta jong ka jing em ka jungi kata kamet kamen sim bar ka jingmut ci farkhan kunjuru ublei ukpa ublei ukun bar ublei men sim ma khu ni la ban ong ukpa ukun bar men sim ma khu ki long uwei ublei kim long lai blei ki long tang uwei ublei hundre ki lai person ha uwei ubleiแต่งางala ban kren ya kamet jungang ala ban ong kti phale kumtu kejat phayat shatu ngala ban kren kumta ngala ban ong ye kijumut ci perkhat junga ko jumut ci perkhat le kumta te kumjuru kini kilai person ha ka trinity kile kumju ukpa ukran ya ukun ukran ya umensim ukran ya ukran ya ukpa kidon keji ya kren kumta kumbang ya kren ya kamet kaphat ke jungi handai kilong tang uwei ublei tekene kedai ke trinity bakhu ke bangira ki menta kasni utrai jong ke trinity bakhu hemen praba e karkum ke ji kai jong kabalang ka ong baka trinity kedai ke jimaya ka ba ngimla ban su thu da ka jingmut briu jungi ngimla ban su thu ya ta ka jingkrau jong ublei ha ki ta ki lai person uwei ublei ukpa udei ublei ukun udei ublei umensim udei ublei henry kimlong lai ngut ki blei kilong tang uwei ublei te ban su thu kene ko ba ong ye pi sim nak ne kan uksa ka ba ong ye pi kilai benta ki penlong ye uwei ubreu ngala ban kren ya kamet ngala ban kren ki jumut jibakat ngala ban kren ru ya kamen sim